Kublai pi baru kini gilonggi kubor bamdagasngi. Professor Obarang Batam haga North Eastern Hill University nehu Professor S.K. Baring hagasngi baaru lashimti kumu acting vice chancellor hadian bala thungi uda president gari India hadian bala kot kasamai trikam jung Professor S.K. Shukla. Mare shimti ya kakam Professor Barik bala penyat ya kejinyalang kerki juga Executive Council ban bishari ki kam juga nehu hagati kejinyalang ladan lang ru register Professor Lakhon kama u Dr. Jemino Mautho barki wi part ki dekhot ke Executive Council. Habakran shikilat pathai kubor hadin kejinyalang Professor Barik ula ong ba udon kejinyadai ke bajeliu bar kenehu namar ba ula long ru samla puli ha kini ke skul ba bar ula trai kumunong hikai hang ne baro shikata kejingya lenti jong kakam academic ngalalong usamla puli ha kini ke university bar ngala trai hang ne baro shikata kakam jonga ngadai shibenta ka ba kongsan jong nehu menshwa ka nehu ka dei ka wei ni ki san halu nyotli ki university ki bakham bhatam hagri o acting vice chancellor ulapan pau ke jing sngo kya lor ke jing hiar ka kadan jing nihu hagini ke snem bala letnyo bat ong ba ka thong ka ba khmat e jong u kalong ban pin phai biang ye ka nam ka buram academic jong ka school ba nagdyang u register u professor lakhon kama ringkat lang u vc kila ong ka kadan jungi kala hiar hagini ke snem ka thong jonga kalong ban pin khan ye ka jing hi kai ka jing puli ka jing thu jing tip ling ba ka research but innovation Bat ban pun khan ni ka benta jong university ha ka imlang salang. Professor Barik lo ong ru bagani hu ka don nupai ka nong rim ka baskem bat dei de ka jing trei lang jong kinong hikai kinong trei bi ka samla puli ba onna ban pun phai biang ni ka buram jong ka university. Ka nong rim jong ka university ka don nupang in trei lang ban pun ulong ye ka jing thmu ban pun phai biang ni ka nam ka bala don mensha. Habakran syapang ka jingyo ijngai jong u Professor Barik ulakhot ya baro ki benta jong ka nehu ban ya teli bat trei shitam ban kentiu ya ka university syaka kadan ka bakham shalon. Kata gadi ka jingyo ijngai jongi da ka jing ya teli bat ka jing IT lut jong ka yeng ka sam nehu ka thong jongi ka long ban penpoi ya ka university syaki kadan ki bakham shalon. Ban penpai ning kong syaka kadan ka bakaladan mensha balada la wat ban tamru ya kata. I have been a student of this university, PhD student. Then I have served my whole career in this university. So I am an integral part of this university. This university once upon a time was among the top 5 or 7 universities of the country. And unfortunately, you know now, our status has certainly gone down. So this is the first and foremost objective, whether it is the teaching or it is the R&D, research and development, or it is the contribution to the community for which NEHU has been established. We will take it forward and we will regain our glory. Rather, we would have better status than ever. That is our vision. And all of us are now together, the whole community, student, teacher, non-teaching staff, the whole NEHU community is together. So now our only objective is to take it to the height at least once which we were occupying, if possible higher than that. Thank you so much. Athai ka jing tray jongi nang ne shakmat le se kum ka team mathmai professor bare kum VC ni ha kum register in charge le se bar finance officer in charge ni nakyu join nga nge skemba ka kam jongi ka list ka jrong pala ngim tip ngi lan em tambang ngi la bu akmat e ban ning kong e ban wara ka chang sup song san hapo ka university jongi ba ngin yo kata ka jing kersan ni kin hikai ngi yo jing kersan ni ki student ngi yo jing kersan na ka ni ki non teaching staff ki nong tray jong ka ni hu penginya tray lang kumno ban ra ya ka university kham halor na mangi la te ba kin gi arsnam siteng lai snam ha ka porjong shukla kala hia shaw palat ka ranking jongi dei la ambela poisa sa dindo le se la rangi tristom kum ka tim pathmai nganget skamba le se hapo khindet por ngila ban poisa kata ka thong le poisa kata ka jing thanrang jongi bangin ngi kiu kum ka university in one dan be sibodu mensyua parwa sedang ya ka NRF ranking idon haka rank khatsan hadin ketung isu hiar ba ha syatrai mantala poisi ki ars patam tambah long ngi dan jingkermen bala ka ngi tristom ling baga jing snok tilang jong bon balang hapo ka university bat ka jelai bro ko ngatrai ngila on poi kumno ro dam de top 10 do at least hapo ka top 20 te ka shong ka jing tristom jong kinai kai jongi bat shwa ban tristom ngatrai don kame ban wara kata ka
pembagi angka academic atmosphere mo haplong jai hapo ke university bangi ba unu bo shong hasuki ki de bentip ka kamram jongki ki de bentre ka kamram jongki umdon kambania khi umdon kambania ksaj umdon kambania knyum umdon kambania kedo keti lada ngi ki ba baka ki kambala bensit hangi lalangi la ban bensit hangi lalangi la ban tre shitom let's say ngang skamba ngathai ke university kan ki thai ga tim bathmai kamlong ga tim barim ya tangalang ngai skem kan pher war kom trikam namar pilai ko pesabari kru ba kloi haban ngap igi kena ngap igi no hikai ngap igi non teaching staff ka jing e jongki kumjo mangiru apa shong hangne amde e bagi shong hangne tang bin pun sa je suki lane ban su pan ksan you know kata kam de kam ram jungi ngi landon la ka jong ka bentang hangne ini train nama ta ka jing bha jong ka university hoi ban tem igi no ki jing yak hi ngatrai don kam ban ngap iki stakeholders ta don ki issues jogi khna don ki jing e jogi khna don jing e jogi nahi kai don ki jing e jogi non teaching staff ngatrai ni dewan shim hak man do ikine te ladangi la ban tem hak por ba biang ngatrai kampoi kata ka pot bangi habia khi habia ksa jang ne po university ka juk bania khi po university ngangai schem kala le lang baru shukla hakane ka juk thmai hakane ka tim thmai jong jong hapo jong proses sk baring ngangai schem ba ngila ban warna taka ka jing ngila ban sign dur thbai ya ka university jongi but ngi kwa bangin ya shakman ngim phaidin than namar ba kamdan por hangi ban phaidin ngin ya be shakman ngin tur be shakman but ngin le ki kamram jongi ki e wan ne ban le but ngin pen ki ka university lingba ka jing tre lang jong par khoi ki dokha jong university ki na hikai ki na teaching staff ki na tre jongi but ki student kham tam ki student maka ka university hi te namata ki student la ngim la ban yarap yaki ngatai kamdan jingbut pan university namar la dam don maki mangiru ngim dan po ka university kini ko university ngin kerpat ba wat e ga university nama ka de ka university jongi ki kam tam gi international framework ki we le se ki wan hang ne ki tre por ar por ka to ka nesem gi lali pai manga ma fi ngin elech no ka de ka university jongi kam nama ki khon ki ti jongi ki se jongi le se kin puli hak ni university ngatai ngi don kam e takada yang ngi kini ba khle ngi kit ne ka lang ko jang ka ne university but ngin ra ka shakmat namar ka jing sniu jong university ka de jing sniu jongi ki pa ba jong ka jala ma khalia lada ka bharu ka bhan mata jongi namar kham bon sin hi kan long ba kin de hi ki parado prasnam jongi ban puli hang ne te ladangi pen hiare kan university lalu ko pendu nong eki ladangi pen kiu pedeng pen bha le singin yo ban ai ka jing hikai ka bo biang in yo ka le ka research ka bo biang le sigi la shai kin yo ki kam ka jam ka bo biang kata ka de ka jing thmu jongi takada ngin ngan kerpat ki rohit ka khajang ka ni ka jala me khalia wakin ai ga ketika mon ketika diang bangin wara ka jing chongsuk chongsai na po university eng pang nin klet no igini ki juk jong shukla ba la wan be amai ka juk ka ba sniu tam me mengila i po university na try kata ka juk kala akut badu shukla kane de ka juk thamai aga juk thamai le se nginya yai lang rangkat rangkat ban bar khoi ki stakeholders habangi ya shakmat kuno kam bangin le kuno ka rai bangi shim ne po university kamdi ka rai bangin ya panksan yono tang nama ta ka jing bha jong university kono ka rai bangi shim la ka bha nama ta university ngin shim ada ka sniu nama ta university ngin shukat ta ngim tip kawan ne tang bangin num ya pediang komputer ka jing wan ne namar ngi kwa hi bangi ngi dalade hi hang ne kane de ka university jongi ngin sign dur ka ngin sign dur thamai bahkan long ka university kumba ka long mashwa ka de ka akum long no top 10 ngin don mashwa kum ka university ngi smo kamen ba lada hakani ka por khinde lalangi la ban warna kata ka songsanya po university nganget skambal ese arsnem laisnem sausnem sansnem nangni sakmal ese ngin wan bank sa kata ka status jongi kum ka university ka ba biang namar ka nam jong kan ihu mde tang hapo india wat borwai ka prothai ka tip namar ba ki student jongi hi bala puli nang ni ki don support new zealand ki don support australia ki don support us ki don support europe ki don support ki ri ki ba pher ka de tang na ki yo ban poi sakita ki yo kata ka lat makin ya tre keleng saudong jang ne ka perthai ro de namar ba ki la yo ka jing hikai ka ma piang hang ne namar ka university hi ka de ka wai ka wala pau nam haki por barem angai skem ba mangni sakman ngin ya persang ban warna biang kata nam kata burom jang ka university ban ngin lekan bala ban tem ya kono ka jing huri hura ban ngin kerpa ru ki breu ba kim de ban sutho bakla ya ka university lada fidon wan hang ning ne keren kane de awai ngi trebe kum ka haka democratic setup ngi hap ngap hi ki jingkan a jongki bon balang ban po ka university la ne sabar jong university tangba
ngimdi ban island ban huri hura po ke university kata de jing thmu jongi ngangai skamba ladangi tre da kam sim khoj ni tre da ka jingbu ji perkhat ka khoj kam don kono kono ka bor bala ban khangi ngi ban kiu ko university nama ko mangaong kani de ka juk thma jo ka university ka juk shukla kala kot lang ba shukla